Ka sorkar jylla ka la shim ïa ka rai kaba tyngeh ha ka sien kaba nyngkong da kaba kan siew hi ïa ka tulop jong ki nongtrei ha ki lai tylli ki District Council. Bad haba shu sngap ka don ka jingsngew kyndit ba kumno kat ïa ka Autonomous District Council yn leit rung da ka sorkar jylla haduh ka pliang Jassyndon Pluh. La ïohi ba ka Garo District Council kam lah ban siew ïa ka tulop kaba 43 bnai tam sha ki nongtrei jong ka bad nangta sha ka Jaintia Hills District Council kaba kam lah ban siew ïa ka tulop kaba haduh 7 ne 8 bnai kynthih. Bad katei ka jingeh kaba ki nongtrei ki kynduh ka la pynlong ïa ka sorkar jylla ba kan ïuh kjat noh halor katei ka mat da kaba shim rai ba kan siew hi noh ïa ka tulop jong ki nongtrei ha baroh lai tylli ki District Council. Halor kane ka mat ngi dei ban kynmaw ba kham mynshuwa ha ki snem 1983 ka sorkar jylla ha ka por u Captain William A Sangma ka la dep knieh noh ïa ka jingpynïaid ïa ki skul primary na ka District Council namar ba kim lah ban siew tulop ïa ki nonghikai. Bad hadien kata la ïohi ba ka bor jong ka District Council ka la sdang ban nang shah khylliap kawei hadien pa kawei pat namar ba ka sorkar jylla ka la nang ñion jubor ïa ka District Council lyngba ka jingdon jong kata kaba ki ong ka paragraph 12A. Ha kaba ïadei pat bad ka rai jong ka sorkar jylla ban siew noh ïa ka tulop jong ki nongtrei, katei ka rai ka sngew khor palat namar ba ka sorkar jylla kam don jingïadei ei ei ruh em bad ka District Council. Hynrei kumba ka long mynta ka pyni shai ba ki MDC kiba don ha ki lai tylli ki District Council ki treikam khlem aiñ khlem kanun ha kaba kim lah ban pynrkhing ïa ki jaka ki puta ha kaba ki Syiem ki Sordar ki Dolloi ki ïaid katba ki mon, nangta ki ïathung nongtrei katba ki sngew bit ma ki. Bad ka dei kane ka aiñ kaba la buh jingeh ban siew tulop ruh. Ka nuksa kaba shai ka long ba lada ka Jaintia District Council ka don nongtrei haduh 1100 ngut tam, kham bun ban ïa ka Khasi District Council kaba don kumba 800 ngut antad, nangta sa ka Garo District Council kaba don kumba 1300 ngut. Bad katei ka pyni ba ka jingïathung kam ka la dei ban shu bam duh ïa baroh ki jingdon jingem jong ka Council ynda la lut ploiñ ban shu khlong dam noh syndon. Ka jingleh ka sorkar jylla ka don bun jingmut bad kaba pynlyngngoh ka long ruh ba imat ïa katei ka rai la shim hi da u Myntri Rangbah ka jylla khlem da ïasyllok bad u Myntri ba peit ïa ka tnat District Council Affair. Bad ka jingmut haba paw ka lah ban long shisha ka ban ïarap ïa ki nongtrei jong ki lai tylli ki District Council. Hynrei ngi hap pat ban shai ba katei ka jingthmu ka long ban shu knieh noh ïa ka pla tyngka jong ki lai tylli ki District Council bad kumta kin sa shu long tang ki khlieh nongsynshar ba khlem ki itiar ei ei ruh em, hynrei ki ban shah sam khmut ha ka sorkar jylla.